Peit hatai lei. Kum ka ïew. Hei, kia shan dur utai tha. Hei, ni ruh. Hei sia. Oh, natai. Tnat hatai. Peit sia ka view. Peit kine ki legend. Kine. Oh, peit te wei ruh. Te Ntorq, Aerox, bad Bokman. Bad kane ka view. Te shai. Kane ka sha. Ap shai peit. Ler shai. Ler ka shai. Long no. To long kumno experience wan shane? Best ma. Wan biang ne em? Last ma. Hello paralok parajor, te khublei step ïa phi baroh khoit iwei pa iwei mo. Te mynta sngi ka dei ka second day ka jong ngi hangne hapoh Arunachal Pradesh. Mynta ngi don hangne hapoh jaka sah kaba phi la ïohi ka video kaba mynnin ngi don hangne hapoh Dirang mo, ngi la poi mynnin. Te mynta sngi ngi mut mih noh hangne hapoh Dirang, ngin ïa leit noh sha Tawang mo, ngi target ba ngin ïa poi sha Tawang eh, ba ki paralok ki jong nga ruh ki kwah ban ïohi thaw namar ba ka dang dei first time ki. Te mynta ngin ïa dih sha eh shuwa. Mar sngewdei dih sha ngin teh noh sha ki tiar hapoh scooty, da dep ntu ngin ïa beit wut shapoh Tawang bai direct, ngin ym sangeh ei mo, ngin ym sah re hano hano ruh, ngin sah bai direct hapoh Tawang. Te shuwa ba ngin leit, shuwa ba ngin mih nangne napoh ka hotel nga kwah ban pyni phi ïa ka view mo, katno ka jingitynnad bad ka jingkhriat ruh katjuh hi. Te mynta ngan pyni phi mo, wei, ar, lai. Peit sia. Itynnad hadei. Ai. Kane ka ta ka view. Ni tang dei tang trailer. Eish, nga la miss ïa i ba ïeit la jong. Lada u don shi ba ïeit katno ka jingmuja mo, por ba nga wan shane 2024 nga wan lang bad i da ka kali, da ka Alto mo ngi wan. Tang arngut katno ka jingsngewtynnad ei. Ani, I miss you, B. Nga kyrmen ba phi don lang hangne, tang ba ym lah leh ei mo. Ym don, nga sngewkynja sngewtymang hi. Tang katto ne sngi hi nga la wan phai, te ngin sa continue ka tour sha bad phi, ngin sa leit. Hynrei mynta ka kynti nga kwah ban don lang bad phi tang ba phim lait por ei mo, phim ïoh ba phin wan. Te lada phi peit kane ka video sngewbha comment mo. Ba ïeit. Sngewkynja ha la mynnin ban leh video lang bad i, ban ei lang bad i, em tak daw. Oh, mynta marwei, marwei. Hap adjust hi marwei ruh, hap try marwei ruh mo, paralok ne phi ong kumno ne. Te mynta ngin ïa leit noh shapoh kamra, ngin ïa phah wanrah noh ïa ka bam, ïa ka shai ei. Hato ngin sa leit ban rah ki tiar shapoh scooty, ngin ïa teh ei, namar ba ngin sa bam por tang hangne ruh kam long mo, namar ba ka lynti shane ka long zigzag, ka long kyllaiñ bha, sa i rit te jaka ka lynti ban poi 1 kynta ka poi 2 kynta, 3 kynta ka, kata te ka kham kyllaiñ ka lynti, ka bam por noh, te mynta ngin ym ïa heh nia shuh, ngin ïa leit noh shapoh kamra, ngan dih shai ei, ma ki ki la don hapoh kamra. Ki la ready mat, te ngin dih shai ei, dep dih shai ngin rah noh scooty shabar mo, te jan noh. Te paralok, ne ka bam jong ngi mo la poi, ne u atta, long kumnan ne u jam ba, ne u sabji, shana dai ïoh to, to ruh juh hi. Ne ïoh compliment mo, 2400, baroh saw ngut ngi ïoh breakfast compliment. Kawei ka room, ba ïoh duna dor bha. Ngin sa pyni phi ka kyrteng hotel. Mo, message wa. Te paralok, kane ka kyrteng hotel mo, ka kyrteng H711. Dei wan sha, wan Dirang sha wan sah ne ka basa. Te kane ruh ka restaurant, tang ïa leit noh shapoh parking. Ne mo leit kiew lu Mount Everest noh bad ka helmet. Te paralok, katto ngi la ïa dep ba ngin ïa khreh, mynta ngin ïa leit noh. La ïa ready, peit ngi la ïa teh ki pla to. Peit. Ki snar, ki wan da scooty ki snar. Kane kan ka hotel jong ngi mo, peit to. Ni parking ei kaba heh bha da phi wan sah. Te jong ngin ïa noh, ngin bam por shuh. Te paralok mynta ngi la poi ha kane kawei ka jaka, ym tip re haei kane. Kiba tip ba tip sa ong mo peit. Poi hangne. Wat bis. Bis, bis. Peit ïa. Oi. Kano? 200 to. Peit paralok 200 tyngka shi plastik. Kan. 300, 300. Apple 300. 300, 350, 300. Okay. Phi nani dukan ni. Te ngin thied soh ei nani namar ba ïoh ngi thngan mo ngin ïa bam naduh soh. Te ngi sa ka ïew ba. Da wan biang kine ki jaka mo kiba nga la ju wan ba ïeit. Long ka memories kynmaw i, long kynmaw i, long miss i mo. Mynta ruh nga dang dep phone i, dang dep kyrsiew thiah namar ba i hap leit trei. Te ngan sa ïa wan biang hi bad i. Te ha kawei ka por, kawei ki bnai mo. Te mynta ngin dang thied soh ei nani, ynda ngi la dep thied soh, dep thied um ei namar sha jrong te ym don dukan ei shuh, don ha Silapas don tang dukan Maggi ei, dukan sha ba dei biskit ei te ym, tang kita ruh ym teh kpoh mo. Ngin shu peit da ki chymbaw nane ba kham biang hi. Te ngin ba ngin ïoh ïaid beit kan sha ban poi beit haduh Tawang beit kumba ngi target. Te mar shu dep thied jingthied ngin ïa ïaid beit noh bud, ngin ym sangeh shuh mo, ngin sangeh last ha Silapas, dep nato ngin shyndur katto katne. Ynda ngi la dep shyndur ngin ïaid beit bud shapoh Tawang. Ngin sa pyni ha Silapas ruh ki long kumno ei mo. Peit shi ka view. Peit kine ki legend. Ne. Oh, peit te wei ruh. Te Ntorq, Aerox, bad Walkman. Bad kane ka view. Da dei ba ka clear bha sien bneng la tip lai bang ha. Ka dum lo na. Ngi hap kiew sha te shi jrong. Ym pat poi hi re, ngi hap kiew shuh shuh. Peit shi jingtynnat. Te paralok kumto hi mar shu ïa dep shyndur mo na to ka jaka. Ngi la ïa ïaid noh, ngi la jan poi ata Silapas, peit phi ong kumno katne jingdum lo, phi expect ban ïohi ha ne kumno mo. Ha ngi te nga sngew kumta hi namar ka jingkhriat te ym lah batai shuh. Mano ka jingkhriat. Te lada phi kwah ban ïohi ki dur ki jong ngi ba ngi post ei, sa leit check ïa ka Instagram page ka jong nga, te ka la don ka link ka la buh hapoh description, te nga lah ban klik ïa ka link sa leit ban ïa like ne ban ïa comment ne ban ïa follow tang kata hi, te peit shi kane ka view. Ha ryngkat ka jingdum lyoh ka tang kiew shi jrong dum lyoh bha. Tip shuh kumno ngin ïohi ne em ïa uta u thah haba ngi la wan kat shaduh shane. Bok ba ngin ïohi ma dos. Ba khnang ba ngin ïoh ban pyni lang ïa phi ruh ka jing enjoy jong ngi, phi ruh phin enjoy lang haba peit ha ïing ba peit popcorn. Oh. Paralok peit tang ine, tang ine sha trailer. Hai i. Hai ta, ta shi jrong ruh i. Tang ine sha trailer. Ngin ïa shisha sha khmat wa ngin pyni phi. Peit shi jingdum. Lo. Chal ngin ïa noh mo. Te paralok mynta ngi finally ngi la poi ha kane ka jaka mo, ka Sela Pass. Kane ka jaka kaba la famous bad kaba la pawnam bha mo. Peit. Welcome to Sela Pass. Oh. I. Ngin ïeng sha ni shang. Oh, paralok. Oh, sien kaba ar kaba ngan poi biang hangne poh gate Sela Pass, peit phi. Ïa shatei shakhmat, ïa shane shakadiang. Ka la dei ka Sela Pass, ngin sa ïa shakhmat, ngin sa pyni phi. Oh. Peit sha. Kano ka jingitynnat. Oh. Bang dei. Te paralok phi la poi ne poh Sela Pass, ka dei ka sien kaba ar nga ba nga poi ne. Te wa wan first time nga kham ïoh ba ngan tah sticker hangne la flop noh, te mynta ka dei ka sien kaba ar ba ngan tah sticker ba nga wan hangne peit. First time ngan tah sticker hangne peit he. Ngan tah ni mo. Ba kine ki YouTuber baroh khoit na kylleng ka ri India. Dang nga wan biang Dep sah jingkynmaw ne. Dep sah jingkynmaw. Hei, ki YouTuber baroh khoit ne, sticker baroh khoit. Jong baroh khoit kine. Te la ïoh kein ban buh bynta lang hangne. Te paralok, finally. Kane kata ka Sila Lake. Welcome to Sila Lake. Dang eh ne em ka um ngam tip re. Dang long frozen ne em. Ne peit mo. Oh, ka long hi steng steng. Te paralok, kane kata ka Sila Lake. Peit ka dang, ka la long frozen steng steng ka la um. Hangne kein te don ba la bna ka news ma ba ngam jyllop. Peit ngan zoom ma. Ngan zoom sha tei, peit tei tei. I. Te ka la eh ka um. Hei, kane ka Sila Lake. I. Kynmaw wan ne pa Sila Lake bad i ba i jong nga. Da phi ïa kynmaw ba, da phi dang ïa kynmaw mo. Da phi ba ngi wan ha kane ka Sila Lake bad i ba i jong nga i thiah tei ha thik ki phalang ba i ong ba i la tlot ban ring oxygen. Lada don na pdeng jong phi bym pat peit ïa katu ka video ba ngi wan shane Arunachal, phi lah ban leit peit ka 1 years back mo. Te bi peit ngi la poi ha kane ka jaka ne Sila Lake, phi ne em bi phi kynmaw ne em kane ka jaka ba phi ong ba phim lah ring mynsiem shuh, phi thiah kitei ki phlang, kitei ki phlang tei phi thiah, phi ong, oh, la tlot haduh la isynei bha. Peit mynta nga don hangne. Aji. Phi i peit, peit nga don mynta. Katno ka jingitynnad. Itynnad bha mo. Shlong plop noh ba. Ka la kham duna thah mo paralok. Peit ngan pyni phi ki don. Phi i hi ki lieh spot spot. Kine. Kine dei ki thah kein. Ba lieh spot spot. I. Ni ki thah. Ngi hap ïaid shatei. Shatei ba ngin leit shapoh Tawang. Ngin ïaid shatei mo. Te paralok mynta ngin ïa mih noh nangne hapoh Sela Pass, ngin ïa ïaid noh shapoh Tawang mo. Ngin ïa target beit shapoh Tawang ba ngin poi namar ngin ym ïeng shuh hano hano namar ba ïoh ngin poi miet shatei. Te mynta ngin ïa ïaid noh bad ngin sa pyni phi ïa ka journey ka jong ngi shaduh Tawang. Chal, ngin ïaid noh, kitei ruh ki la ïa ready ei. Ïa sa nga ba nga dang leh vlog na bynta ka jong phi. Chal. Te paralok peit mynta ngi la ïa mih mo. Peit ngan pyni bha ïa phi kane ka Sila Lake. Peit hangne ka long um, kam eh re. Peit hangne ka eh. I. Nga pyni na tei na jrong mynne ka jngai ba nga zoom ruh. Phin ym ïa ithuh mo. Mynta hajan nga wan hajan kein. Ngan pyni ban khnang ïa phi peit. Shiteng ka eh, shiteng ka la um mo. Peit te. Itynnad ne em dos. Ka jingkhriat ruh kata, khriat te khriat bha. Nga lei nga la klum saw tylli ki jaiñ bad jaket la long san. Dang ngam jingkhriat. Oh. Beauty. What a beauty. Paralok peit phi i hi peit don tang katne hi ki thah mo. Duna thah bha peit la duna thah bha i. Peit sa. Katba ngi i hi poh lynti ngin pyni beit phi mo. Ki jaka ba itynnad itynnad. Peit paralok, ni kum ka ïew mut sni ne. Peit hatai lei. Kum ka ïew. Hei, kia shan duri tai, thah. Hei, ne ruh. Hei sia. Oh, na tai. Itynnad hatai. Oh. Te ngi la jan poi artat sha ka jong mo. Te ngin ïa post dur ei shuwa hangne khyndiat. Hatei ruh. Mo paralok ngin post dur ei shuwa, continue biang. Peit sia, peit nia. Te paralok mynta ngi la poi ha kane ka jaka mo ba don ba sah kine ma poi kane ka Jaswon. Ha kane ka jaka ngi lah ba ngi ïoh bam ei dang ngi thangan sa kano kano ruh ka ïoh beit ka bam bad hangne ki serve ei mo ka sha. Phi la i hi kumba ngi wan to last year ruh. Oh, shi snem shi 2024 ngi wan mo namar ba ngi ruh ngi la thngan por ba nga wan bai bai. Te ngi ïoh bam nane kein. Ïoh bam free. Te bad ka sha free mo. Te mynta te ki charge pisa namar ba la shet bun te la bun ki tourist rta dem. Te ki charge pisa mynta sngi. Nane kein ngi wan bam. I mynta ngi shu pan tang ja budai. Peit i hangne ki sticker suda peit nga la buh hangne. Ka kyrteng. Ih, wan sah jingkynmaw da wan biang next. La lap beit. Mo, da phi wan shapoh, shane shapoh Arunachal Pradesh, lada u dang don ne stickers, sa shan dur bad sa mention mo. Kane kan ta just one. La ïoh. Katei ka sha ngin sa tong mo. Ngin sa leit pdiang. Katei hatei habar. Peit ne. Shi wadeng. Oh, ja tang ja budai, ym don dom don ei re ne. Na biang re. Peit long kune. Oh, peit la pynthymmai bha. Mynshuwa don tang haduh hangne shatei don balcony mo, peit mynta la pynthymmai. Hynrei shatei ruh ngi shu ïoh ïaid lang. Te ki por, te ki snem ba ngi wan, te mynta pat ym ïoh ïaid shuh la ker la ka jong mo. Ine. Lok ta ka sha ei. Ne ki pila hangne. Sai lang shuwa leit. Kyrruh, kyrruh. Ye, ïoh ba la shu buh tu ka khuid tang ba shu kyrruh. Kyrruh tu ka um. Ne ka sha. Ïa. Ne u leit. Phi thu hi. Ne kata ka free sha mo. Pdiang noh kein lits tu ka sha. Ni ba Mars. Abi full full. Oh las. Kwah sha ri ra. Ta sha ei. Kane ka sha. Am sha ei beit. Oh, ler sha ei. Ler ka sha ei. Long no. To long kumno experience wan shane? Best ma. Wan biang ne em? Last ma. Last. Balei lei last? Ta ong ma. Une u gayam da don thli ba her u pynher propo ba speed. Te ngin ïa die sha i shuwa mo peit. Mynne la slap shipang. Hato ba shan dur. Ngin la shu pynher wei wot wot. Ngi set scooty hangne. Shatei ngin leit shapoh Tawang shatei. Ngin die shuwa ine sha mo paralok. Ngin sa ïakynduh biang. Te paralok kane kein ta ka ja tang ba u dai mo ngi la ïoh. Ngin ïa mes ei shuwa. Natu kan shamoit. Um ïohi re shamoit katu ruh. Oi bang dei. Peit sha. La thngan palat. To paralok ngin sa ïakynduh. Ynda ngi la dep bam ja mo. Ngin bam ei shuwa namar la thngan shaba palat. Ym la lei ei shuwa mo. Te paralok katu ngi la dep ban bam nane napoh Just One. Te ngin ïaid noh. Ngin sa ïa peit sha lynti ei ïoh dang don dukan shuh ïoh. Ngi hangne ngi shu bam defend mo. Te ngin sa ïa peit sha jung ei. Da ïoh mo sha jung ne sha jang. Kaei kaba kyrteng la klet. Te mynta ngin ïaid noh ei noh namar ba la slem ngi la lyngngai tang haba shan dur. Te mynta la slem ei te ngin ïaid noh ngi target ban poi kloi hapoh Tawang. Te cha. Te paralok mynta ngi la poi hangne poh Jang mo, ngi la thep petrol nangne namar last petrol pump hangne hi, nangne shaduh sha Tawang ngin sa ïoh petrol pump biang. Te ngi la dep thep petrol ei, naduh mynne shu noh neutral namar ba ka lynti ka dei kaba shu noh kumne, te la save ei ka petrol. Te mynta ruh ngin shu noh neutral beit hi. Ynda la kut nangne ka Jang, te shu poi Tawang, te la don kiba queue up te la hap pynlut hi petrol. Te mynta ngi la dep ban thep petrol, ngin ïaid noh wut sha Tawang mo. Ngin sa peit ïoh ngi sangeh hangne tei ruh. Ngim lah ban tip tang kata hi ngin sa pyni beit hano hano ba ngi sangeh. Kiei kiei kiba ngi leh mo paralok te chal ngin ïaid noh. Paralok mynta ngi la jan poi hi sha Tawang ruh tang katto katne. Oh, la kwah poi la shi kamra. Ïoh sum ïoh rest ei. Sa peit shibit lada ki spat sngi ka shnong ka wah. Ne ngi sa lah ban sngi phi lashai ruh. Finally, welcome to Tawang. Hadien shi snem tam mo poi Tawang biang. Paralok, finally mo ngi la poi hapoh Tawang bad ngi la ïoh ka kamra ruh kaba biang. Te mynta sngi ruh ka long tang kumto hi jingpyni lynti, jingpyni tu ki thah katba ngi lap mo, ba rit ba ria. Te lashai ka sngi ruh ngin dang pyni ïa ki local sightseeing hangne hapoh Tawang. Kumba ngi ju leh hi, te la shi sngi te ngi la ïoh leit shapoh border. Te ngi hap apply pass permit shuwa mo, lashai sngi te. Wat shu te haduh la shi sngi beit hi. Te paralok tang tu ka video pynkut hangne bad ngan ïakynduh biang phi baroh next video bad sa wan bad sngewbha sa like, share bad sa subscribe bad sa comment ruh lada phi itynnad ïa ka video ka jong ngi. Te mynta ngan sum shuwa, dep sum. Khnang ba kan jah thait mo ka met, sum, dep sum to ïoh ban trei kam, ïoh edit video noh, khnang ba phin ïa ki paralok kiba la ïai ap phin ïoh peit noh ïa ka video, road trip ka jong ngi mo, first time road trip da ka scooty. Te kata hi ngan leh katba lah ban edit ban pyllait kham kloi khnang ba phi ïa ruh ki nongkyrshan, ki families members kiba ïeit ki jong ngi ba phin ïoh peit ha ka por kaba biang mo. Te tang kata hi, pynkut noh hangne, ïakynduh biang phi lashai ka sngi. Bye bye.